Ke step ke kemen ni pi baro kum ke jiseng khna jo ka balang presiden boxe ngi priang so bhai pi we ya pi ki hep ki berit ya pi ki samla ya pi ki long kemi ki long pa ki be snok ti lang bat ngi ban syakri ban penon burom ke kerteng ke jong utrai jungi Jesus Christ kum ta nga nget scam bat uble ujukur khu yangi man laki por man laki sinja mengi shim bat kum ta nga nget kalong ka por mengin aingo uble nga kwa pin ai shipor ka jing bangin pelik jing mot habang syakri ublay kum ta nga kerpat pi ki hep ki berit ru pinia songkhop pinia ngap ayu ublay ukwa man krene pi hani ke sni ba hani ke step but kum ta sho bangin ya khmat ba kani ke jing syakri ke jungi to ai mengin pendam ke jing duai ba mensim jo ublay un yalam ye ke jing syakri ke jungi to ngin duai yuan khmat jo me ko trai hani ke step ban ai ngut kerpang ye me ko trai ye ke jing ai ke bujai tuot malang ki klip mat ki jongi ko trai ke juyai tuot ne ke khet jingi snei ke jong me don kat ko trai ni ke jing syakri ke jongi ko trai ai ke barok mengin pendap kan dalong ke jing alam ju men siam u jong me ai barok kini ke besyak skor ko trai kan dalong ke jing kerku ye ki trai jisu bin tu shim ko trai ke jing syakri ke jongi to da ai kan dalong ke priang hun khmat jong me ko trai shim ka por bang sak ti jisu ngi pan amen tehni ka por ngi snok ti lang ni rwai lang ke juroi ke shispa under pulai bthumai shispa san kundai nak berim, shispa andrup lair berthumai, shispa san kundai nak berim, berhadian juga ni gajing ruang kan kerpat i Carlton Roy dan bensyam i kebenta jung i hab polis sedang berduai. Ngiwan ya seng dajing skok men ban ya ro ya unong pen dajing it bat kajing sok jai hak mi ngiyai arwai to ya rojam ko beneng perthei ya laki jing ya ro to sei ban ken tiu sim you Chris utrai jing ya ro jam nginai ngingo ya me atrai ublay bangila yo kaktin jong me ba me la sha hakading pna kapop jong iban ba jam ko beneng perthei ya laki jing ya ro tu sei ban ken tiu sim you Chris utrai jing ya ro jam nginai tu hi kai trai tu nang pen shai ban sko tu ya ka bor jong mi ki dono jong i sen charlot ko sim ka bam ju ko tu ya ro jam ko beneng perthei ya laki jing ya ro tu sei ban sim you Chris utrai jing ya ro jam ngirai tu sang ban ngi hala kasngi tu sa ko nang pen em jong ngi bangin yo syakri tang ya mi kat ba ha perthei to ya ro jam ko beneng perthei ya laki jing ya ro to sei ban ken tiu sim you Chris utrai jing ya ro jam ngira
shua bang let shu blek jing duai ngan pulia kat tu kat ni nak tien jong u ka bangila ban sham na gospel Matthias kalong ka bak khandai kat khot ka bak khat lai ter kin tien ki bang kum ne anda kum ta ki lawar lam ki khunlong ha u ba un bu ya la ti haki bat ba un duai hendrai ki senran ki las neng yaki u jisu teu la ong sha ki khnlong banwan hanga bat wat khang yaki na baya ki ba kum kita long ka hima ki beneng haba ula bu te la ti haki ula lek no nang ta tungin pai u ble shu ble haki jing duai try jisu kan ran ngai ngoi mi try ba mela don kat bangi try menen kamiet try bro chimiet try bawa apa yang kamiet kebadum try mela ai ngi try ke jing thia sok keba nyo ban thia sok try klam kan kan ke jing pun thot try ngai ngoi mi try ba mela don kat bangi try kan stam ba mela ai ngi try kan kesngi sakani ko kesngi try ke jing em jing ngi try bangi la ban pen kam try kan kesngi bangin nang pentamai try ke jing em jing ngi try badru try bangin nang plai ke gospel chiki brio try nga wana khma jung mi try menta ban bu jing try ba mandan link up try bakani ka online service try ba bangi penya menta try nga try ba mandan ka try but UAP try nong chimenta kani try badru try yaki para samla ki bayarap try ban penlong yaki ko online service try nga bu jing try ba man ai ki try ka mer ka pha ka ba sai ba klein try ba hakum kani ka por try hoi kalong ka ba e try hendrei try kinang ile apa try ban try banang sapriang ka gospel shakiwi ki brio try limba kini ki online service try nga try ba men buk ti ki ta ba menang ai bor ki try ho try nga wan ne ka po try ban dry nam tai nong kran try to ai try ba ka e ka ban kran try ho ka jing pen khria kan ka long jung e try ne try nga try ba ka e ka ba kran try kan long ka ba pa sa men sim na mi try khrang ba baro kini yo ajing ku try kham tam ki hap ki ba try ki dan halaki jong ki yeng ki sem ki try ki bam yo atai ban wan ka yem kan tang jumi try nga try ba kan long ka jing ku ki try nga wan khama jumi try mta ban bu jing try tak ni ka perthai try ho try kalong ka ba sneu ka ta try ba ringkan ka jing don jung ni covid 19 try nga try ba men pelai try ngi we pi brio tai na nu khnyang try man ai ngi try ka mer ka pha ka ba sai klein try ho try ka perthai mata ka po kalong ka ba e try ba klam me try ngi tep ngi num la try ngi num long ko try kum ni kum ba ngi long try klam ka jing don ka jung me try nga try ba men pha try men sim ma kho jung me try ngi we pi ben rio try kram bangin la try banyi le pa sai saitan ho try ka perthim ta kalong ka ba ma try kalong ka ba e try buan ngi kloi try ban ngap ki jing pun sai try jung saitan ndai try nga ba men num sha ngi try ba men ai ngi ka bo try bangin le u try ba bangin job try kini ki jing pun sai saitan try nga try ba menang dan ka try kini ki program nang sa sedien try sem me try ni ka po nang sa ka teng jisu pani baro amen to ble un kur khu pi kalton unang penon kam pi haka sap ka ble ula ai bar haka jing puli ka jong puli ble to unang kur khu ba unang ai ka jing start ba pinang ya chiprang ba pinlong si shau to shakri man penon borom kerteng ka jong ble ba hani ka por ba hani ka step kalong ba kham kerpang bengiyo ya badon lang bat ngi ka por Mr. Marban sngan khar ilong samla na ka balang umpling ibla pelat ya ka por ban don hani ban sam ya ka khubor ka jong ble ban ngai sipor piki hap ki baret mo pin shaskor ayu ba ka khubor ka jong ble kan kren ka step but shwabing in pois kata ka benta kan long ka jing pen kre ka donut ka jongi ngi rwai ngat kerpa de ka praise and worship team jo ka jiseng khna bakan yala mingi haki chorus but kan long si benta ben pen kre ka donut ka jongi bar hadian jo kata kerpa di marban sngan kharba in shemi ka benta ka jongi Of my heart, Lord, open the eyes of my heart. I want to see you, and I want to see you. And open the eyes of my heart, Lord, open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you.
eyes on my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to see you. Open the eyes on my heart, Lord. And open the eyes on my heart. I want to see you. And I want to see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy. To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, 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 holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you, holy Lord. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you. Ngai kublay yapi baro na do kilong kme kilong pa ki khon samla yapi baro ki basngau bat ki basngap bat kham kerpang yapi ki hep ki barit haka kerteng ka bathyang tam ka jok trai bu nong pen jungi u Jesu Christ ba kumta ha shabing nya ya chaprang tungi nya le lang sha ublay ha ki jingdwai au blay pa jing baham neng blay bran bor lor ki e baro ni wan trai ka ni ko por banya seng nang khmat jong me trai bat kumta trai tukur khu ma me ka jing seng khna trai ai ba kanang ya chaprang trai ba to ai bu min sim jong me trai on ya la lot nya preng jing ka ni ko por trai ba do pen hi kai ngi trai on pen so tho ayu ba ka tien jong me trai ka don ban ong bat ban pen hi kai preng jing trai shimti ne ko por baro ka prang sa trai na ba kini borong apan teng Jesus bana Nazareth. Amen. Para banget baro hakane ko por nga kwa banya samlang ha preng jong pi Shapang kejingput keturai. Habangi paj kaktiin ju bleng akwa ban pinsyonong rim ya kane kejingkren janga kane kopor. Na kakitab u Joel kalenong kabaar kadkhot kabeningkong kabaong tuput ya keturai haseyon. Hakaktiin pareng ila masutho ka kumbaong blow the trumpet in Zion. Te kumta kae kane keturai kabangi ngiju ongru hakaktiin khasi karonsing dan ni kaktiin pareng boong ka trumpet. But ha kaktiin Hebrew ngijutip ya ka kum ka shofar. Kani ka turoy kadi kata ka instrument ka baki jupendan kam na do ki por hendai ki hajar snam minshwa. But hadu kini kisngi ki pamentaru kidangai pendan kam ya ka. But kat kum ka biblical perspective kata ka turoy kam di kum ka tu ka bengi i kini kisngi ki pamenta ki hakini ki modern times ki jongi katu ko instrument biki jupendan kambha dek shipai bat kum ta ter henrei ka dur jong kani ko turai ka bakat kum ka Bible ka dei kania kata ka baki hakaktin Hebrew ki ong ya ka shofar bat hakaktin pareng ki ong ka trumpet hakaktin khasi ki ong ka turai lani ka ronsing bat ya kani ka shofar la pendan kam deki kon Israel bat kiwe ki jat ben riu de ha kari Middle East bat keleng ke perthai ha kapor ya le thama lani ha kapor bikiti banya lumlang bat ya kani ke shofar lashna ya ka na kareng jong uwei ublang ki bakot ha kaktien pareng uram dia kani ka long kata ka dur jong ka ulong baklan kumne udin tu reng jong tu ublang bat kumta ki juot yak tu kareng bat ki jushna ha kani ka dur ti kani ka turai Kiju pendan kam ya ka ha kapor banyale thamang ia ko Old Testament shipon phaki jingi thu khana ki stories ya phang kani ko turai bat kumta ngiju iru ba
haka kitab jingken nadangi lum kelum lang ya ka kitab ke jingken ngiu I ba kumno la pendan kam ya kan ya keturai banya lum lang kibriu ya ki pat ba shua ba kin ya le ya tur ya ka thama but ya kan ya keturai ru ki pendan kam hadu kini kisngi ba menta haka ri Israel shua haka banya le thama Henry haka wi pak rukam haka ba ki pendan kam ya ki haka por ke jingle anyam lani ki fees biki ong haka ketien pareng but kum ta ki feast kum ka feast of tabernacle and ki feast of the trumpet and ka tu ka belong famous bha ka Passover biki online kan yam gajing lan ki jupendan kam ya kan ya ka turai ban put ya ka but kata ka rukam put ru hakini ki feast ki per bha na ka we ka feast ka we ka feast ka rukam pin sawaya ki kamlong kum jo teng let's say ka feast of Passover kata ka jingput jingki lan ni ka jingpin sawa ka long thin bha ita voice le ni teng ha ka Feast of Tabernacle, ka Feast of Trumpet pada kalak ban kamlong jam ka kamlong thick kata ka rukampin sawa. Dia benta pada tu nginya pai lang ngan pihak ikan ka jingkran haki ar benta. Kawai ha ka Old Testament, kawai pada ha ka New Testament. But benta tu nginya pai lang shwa ka Old Testament. Kata ka ba habangi pai sya ka kitab u Joshua ka lenong ka Henrio. Nganget ba pi ki hep ki barit kamtam haki Sunday school lani haki jinga seng kena pila long familiar bha ya ka tu ka jinga thu khana shapang u Joshua kumno ba ka tu ka kinro Jericho kala klem no ha ka jingput jong ka turoi mo te kumta mentang chupen remind biang pingin ngin recap yang ya ka tu ka story ka jong u Joshua mo dekat ba ka bala ban syam na ka Bible na ka kitab u Joshua kelendong ka Henrio te la ong kumno ya ka shapang ka tu ka jinga thu khana ba u blei ula hukum ya u Joshua ba kin pha ya ki jat benriu Israel baro ba kin ya tawiyar saudong ya ka to kinro Jericho ya ka to nong ba Jericho hinyo teli kisngi kinthi but kum ta ki banyat pelun ya ka tu but ka order kum no banyat ka long kum ne baning kong kin ya chwa ki rang ba lingdo ki banra ya kan ya ka turai ne ka to ka shofar ka banga pin imene hadin ba ar pade kan bud sa katu kesenduk kejutang banrak dikirang ba balai pada on board dah kipat ba Israel bat nang ta ha kata kesngi ka bahnyo bah ka bakiyat pelun yang kata kanong ba kidai banyat henyau sin pelun henyau sin bat ha kata kesin ka bahnyo kidai kirang ba ling dok kin put jam bat kin penjelan yang kata ke jing sawa jong kata keturoi bat ha kata ke por kipat ba barok kidi ban risa jam but ha kata ka kelemat ka kinro Jericho kan sa kelem but kum ta ki Israel ru kila bud ya kata ka hukum ka jong ublay bala ptha ling ba u Joshua but kala urlong kum ta kila job persya ya kanong ba Jericho ka bala lokum ka jingka lenti yaki shua bakin let syakari kanan kata ka ri ka ba ublay ulakular ha ki kon Israel ha ukpat men jong ki u Abraham but kum ta kila yo banyat suk pade ban poi syakata kari kanan shushu ka Bible ru ka batai yangi ya ka tu ka jinga thu khana shpang u Gideon u wei u rangba u balong u breu jong u blei u balong ru u prophet u balong ru u shipai ngiyo I ka tu ka jinga thu khana jong u ba u ni u Gideon u la pendan kam ya ka tu ka turoi ban le kumno la ong ka tin ju blei ba u Gideon u la pendan kam ya kan ya ka turoi bat put ya ka kenang ba on lom lang yakini ki kon Israel shua bikin yalet yatur thama hari Midian tu kum tangi iki jingja ba phalla ki ba uble ula batha ling ba kan ka turoi bat ki jingja ki ba phalla ki bla ja hadu ka pojo Moses ru ngiyo I shushu ngi I hakum kini si ba mentanga nget ba ngilai I ka tu ka movie Chronicles of Narnia mo ka tu ka turoi hang tu ka por ba ka tu ka we ne ki kon em ka put bat kum ta ki tu ki shipai ki lawan lang ban yale persya iki tu ki ya kita kiliang persya kan te kum ta kan ni ko turai ru ki jupindan kam ya ka kum ka we ni ki signal la ni ka dak ban lum lang ki brio la ni kum ka dak ru ban let ban yatur thama te menta pan ngin poisha ka benta ka baar kata na ka New Testament ba de hep tungin nya phai lang sya ka shithi upol shikinong Thessaloni ka lenong ka ba ka baning kong shiki Thessaloni ka lenong ka ba saw ka khat ka ba khat riu bat khatnyo kiktian ki ba ongkum ne sangap ngan pule na ba utrai hi unwan hiar na beneng bat ka jingrisa da ka ktin sawa u angel rang ba bat da ka turoi ublei
bat kita ki bayap ha ukres ken yami pat shua onda kumta mangi ki badang ya ki bala pensa on rong no yangi lembat ki hakil o ya kabanya shem ya utrai ha kasun beneng te kumta ngin yailong junam lembat utrai heb kani kalong katuroy pada kata katuroy ka baar pada kalong ka ba compare na kata ka bangi yoi but yo song ha Old Testament kani katuroy pada ka bangi yoi mentah ka New Testament katau bat kaban sasawa ya kata katuroy kaban sariu ha kata ka jingwan arsen ka jong utrai Yesus Kristus ujongi ubahadu mentah ngiai up kami ba unsawan ha kita ki sahid beneng lam ki angel banwan shaul no yangi ban lech kata ka jaka ka ba ulapen kre na ka benta ka jongi ka balong ka beneng ka hima ka ubingin yo panyasin syar lang bad u hangta de kumta kani ka turoy ka long ka ba compare pa ka ban sasawa bat ka bangi dang ai up hadu kini kisngi ki ba menta heb kini ki long kisngi ki ba kado pat ki ba ngiyo ki prophecies ki jinga thu lepa ki balaya thu da kinong ya thu lepa ki senran ki jong Jisu na do ki hajar senam menshwa bat minta ngui pat la nang yai urlong la nang yai penlong ya kita ki prophecies bat kumta kala day ka dak ban pinjan ya kata ka jingwan arsin ka jong Yesus Kristus bat ngim day shu ban sengu pela lemne ban sengu triem ya kata ka jingwan arsin jong Yesus Kristus namar ka Bible ru ka assure yangi ka ong ba kata ka jingwan arsin ka jong Yesus Kristus ka day kata ka blessed hope lainnya kata ka jingkermen ka babha ka bangi yai up ka ba ngin sayo panyo ya kata ka jaka ka ba ulapan kret ka mata ka jongi ba baro ki jing baro ka jing yap baro ka jing pang kan wai no kan kut no kumbla tho ha ka kitab jing pen pau glendong ka ba art phwe do khat ka ba saw bo nyat no ya ki jing jaw umat ki jongi bo weng no ya ka jing pang ba ka jing yap kanom dan sho ki ki balalong ki barim ha kan ka kendo kendu no ha kata ka sngi te kum ta kata ka long ka blessed hope yangi heb ki barit te kum tangi ngide kita ki kun kristan ki kun ki jong ublei kade yangi bangin long kumno pada ngim dei la dia ban penya serim bat kane ka perthai ngide ki nong kitin sim ngide kita ki kun ka jing shai kamlo ka perthai kum tangi dia ban yat kata kalenti ka badai kalenti ka hok kalenti bayat adakar ban pentemai la dia na ka por namar ba kani ka katu ka lenong ka katu ka dekat ka banga puli mantan ka shithi ka beningkong jo upol shikinong Thessaloni ka lenong ka basaw dekat ba kan riu ba ong ba kan put ka turoy pat ki bayap kin mi pat ningkong nang tamangi pat ki ba ngin sakiu lang siya beneng kata ka di ka turoy ka ban sasawa ka ban ningkong kitu ki bait ba thonjengi ki blayap no let's say ki mi it ki pa it jongi ki blayap no kin sami pat kata ka jingriu ka turoy bat mangi pat ki badang imru ngin sakiu lang siya beneng bat ngin saya genduk lang yu Jisu pada hang te hasahid beneng Henry ka Bible pada ka prescribe ingi ba tang ki ba kumno ki ban yo ban mi pat ba tang ki ba kumno ki ba yo ban kiu sta sha beneng yangi ki badang im ka Bible ko ong tang kita ki bala kha arsin ki bala penthmai do minsi makhoj bat kita ru ki bala sat ladi hakasnam ko jong Jisu Kristus tang kita ki ban yo ban yashim bentalang ha kata kasngi om baro ki ban yo lajim om barok ki banyo save kata kasngi ritang kita sya ki belayat hok ki belayat ka lenti ke jong utrai ki bela pendap hok sya ya kata ka hukum ke jong ublei ki bayat ke hukum ka mon ke jong Yesus Kristus pat kum ta ki batip sngi ki hap ki batip sngi ki pokok ongo ki bam ju ki ksan ha bawan shi mani ki basngap ki ba puli testai ka ktien ke jong tang kita sya ki ba onda kata kuturoi kan riu ki ban sayo sngo pat ki ban sakiu lang sya beneng banyak kenduk balau try unong pen jengi Yesus Kristus kum tangi di banyat kata kalenti ke badai shisha ke bakat kum kamon ke jong banung punya serim ya di bat kane ke perthai yo ngipoi sha dujok ladangim yo banyashim bentalang kata ke jingwan arsian ke jong Yesus Kristus yo ngipoi sha dujok nganget ba omdan da preng jengi ki ban kwa ban poi sha pot dujok ke dujok kalong ka jaka ka ba isir kei ka ba ka ding ka ban omlip shot la no ru bat shot ru ka de ka jaka ban on torment yangi ban punish yangi shijunam for eternity berkat omdan jingkut shot
kata ka di kedujak ka baon pensyutam ingi bat ki kenyang ki besen ki bakin sya ki bandon hang tu kata ka di kejing pensyutam ingi ki tu ki bapalat ya ka hukum ki bam utrai da ka donut da ka minsim pada ka jingmut baro kum ba ka tin ublek ong ka balang ka hukum ka bakraw tam ha ka bible na mar shu dingi pen ha ka tin ka jong ublay na ka shithi ka beningkong ka jong upetros ka lenong ka beningkong ka dekat bakat rio ka ong kumno namar latho bal tu long ki bakhoj na mga long bakhoj kabamut ba gidey la di ban pen khoj ban pen thamai barabor haki sngi gijing emjingi ban long ki ba tips ngi ki ba ya jakalenti utrai namar ba mauru ulong u bakhoj bat kumta ka beneng ka long ka jaka na ka benta ki riu khoj bat omdon jakaya ka pop kan rung ha beneng bat kumta ngi de balong ki bakhoj kum baka bible ka penhikai yangi te kumta hep ki barit hakane ka por haswa bangan penkot ya kane ka jingkran jonga ngan put ya kane ka shofar la ne kane ka turai bat pen ngap ya kane ka jing sawa mo tu ublay un kurku ya kani ka khubor ka bang layo sngo lang benta bat un kurku lang e phi baro na ka benta ka buram ublay amen nganget phi ki hep ki berit phila sha skor ha nganget phila ya ngap ha ayu bani ka step yo sngo ka khubor ka ublay upunan kam shakri jo bat to ublay unang kurku e phi marban bat ha ka jing puli ka ba phidan komjur ka ing sem ka jong phi bat ublay unang panon kam ya pi nang ni skmat bat piru pin long si shau to shakri bo blay unang penon kam ba lingba ka jong pi ki wei ken tip ya ka kerteng ya ka jing it ba ka jing ai ka jong ila poi sebenta ban penwai no di jing shakri ka jong i nya rwai lang ka jing rwai ka balai spa san pusan na ba thmai ba lai spa san pusan ka barem bat hadien jong ni ka jing rwai ngan skar pa i nong kren i jong hi Mr. Marban in sapalat ingi da ki jing kerhu penwai Ringkat baru Jesu ngan sayat sokpa Ringkat baru Jesu haka bertheba Jai nala u Jesu jingman ka lado Ringkat baru Jesu ngam ju shep ting sho lembat u jing snow ting la do ringkat bat u Jesu ngam ju shep ting shu ringkat bat u Jesu ngam ju snow ken ja lok berthe ken do no uniti unsa lang ade banyak ruling babun jing ma ringkat bat u Jesu ngaju long skemba lembat u jing skau ting lado ringkat bat u Jesu ngam ju shep ting shu ringkat baru Jesu ngan sayo tiajai haba jing le chong ha birthday lawai on the boy shaneng ru lembat u ngan sa ringkat bat u Jesu shaki ar dama lembat u jing skau ting ladu ringkat bat u Jesu ngam ju shep ting shu tu ngi nyawai tu ai ba ka jing it ba ka jong blay ko pa ka jing ai ka jong u Jesus Christ lem ba ka jing salong mathiang ka pa pensai bor ka jong min sim ko kini ka jing kur blang lai hu blay ka nyai long lem bat ngi kini ki ju jing kur ka nyai bot ka nyai long lem ru ba ka jia seng khna ka balang ba ki reu nget ki mamani dam yami
bayai ap ke jingwan arsian ke jong me ki baran hang ni bar keleng satla ke perthai nadu menta shdo ki bom jukod ro. Amen.